Arpautli kisnam kejia lenti ke skul Grand Timan Memorial LP School Krishnong Sora ya kebelasang da prangut kishipara ki badai ki khun kikti jong ikong Grand Timan siingli bam kwai hadwar ublai kani ke skul lasang hausnam ar hajar ar bat kani ke skul kat menang telun kisngi kisnam kani ke skul kenang kiu syaprang habaro kiliang Bat kat kum kejing yo jing tiap bagan ni ka skul kam shim la yo kanu ka jing kershan na ki boso kar ndrei dala dehi klala banyeng hala jong ki jat da ka jing kershan teli kini ki prangot shipara na ihet isya i kong si imli na khot i bin wan chakma ngai kuble ye chairman iba penya ye kini ka jing elang ha kini ka puat ngai kuble ru ye president vice president secretary but ki member jong ka Managing Committee jong school kiba julong uthiet snam bat uthiet ba jong school Bat da ka jing treshi tom ka managing committee lingba kini alam ki jongka layu jing rapisa na ka MP scheme rengkat ka jing plilat plinti na iba Kevin William i belong UMLA jongka sora constituency bakum juru layu ka jing rapisa na ka HADC lingba iba Tita Starwell Khan i belong UCM ka HADC iba long EMLA Badan Burom jong Sora constituency ibala kloy ban pelat ya kapor ke bakodor ke jong phi ba lesibun ba ban ngipdiang small bhai phi da ka mensim jong jing kemen inget skam ba ka jing don ke jong phi ka ai mensim yang ngi kum ke school ban nginget bada ka jing don ke jong phi ba ha ka ni kesngi tani ka function kan long ke bejok Layu pat banshna ya ka additional classroom bat ban plipat dai ba Kevin William i belong UMLA jong ka sora constituency kata ha ka santarik ujumang ar hajar ar puar harengkat kejelang orang ba snong jong ka snong krishnong i Dr. S Kharwalang bakum juru orang ba snong barim jong ka snong krishnong ba Peter yang rengkat GE Pludi Road Sheila ba A yang rai Dr. Bidkhar surgeon sora CSC SD SEO sora education department GE Sheila Bolkan Block ba en majau harengkat kajian lang itemen masan ke dingdo balang pustiran seorang tua ki dikhat ka managing committee ki kimi ki kepa bat kitu ki badan benta ban krishan borba ya kani ka skul barengkat ki kena skul baro ki bladon benta ha kani ka sni ukongsan ha kani ka sni ide iba Kevin William MLA seorang constituency i balayo ban khap yo riban ban pli ya kani ka skul additional classroom Kalau long shisha kasni ka ba ipu ipieng bat ka bashir ham lingba ki jing rwai ki jing shat ba pher ka ba pensa kan maru pateng paket ya kan ni ka skul layo ya ki jing kran ba pher ba kumjuru layo ya ki jing kran na usumbut kongsan Dr. S Kharwalang i balong urang ba snong jok snong krishnong soara rengkat ki jing kran ai museum ba kentu kun pha ya kongsan ba ki bin milliam i balong UMLA jong ka soara constituency Cowboy Johnny is in love with Marie, and sometimes he gives her a kiss on the cheek. Cowboy Johnny is in love with Marie. Cowboy Johnny takes her to the saloon. Cowboy Johnny takes her to the saloon. Bor dong gi nong mi kman, ki rang ba dong gas nong, ki meji pa ki lahir hasem, pakir pang ki kena jong ne gas school Grand Timan. Yang eme ku try bi ya ka nasya ini ru ya ka bangin pelong ya ka program dekat Why
ke school kadai ka yeng ka paar ka second home te ngal penuan dur ngola dadai ka yeng hapok ka yeng udah bendan mau bersiu te mau bersiu berabor fidan lightly te hau new mau bersiu kaba don hapok school kat kung kacing perkat jonga ngabu nengkong shua yaki managing committee wan benengkong kaba kinong hikai pat kapalai kindeki kana school te niciam ba kakam karul jongka managing committee kalong kapa kia ba hakaba enpen urlong kat ia kenika karai dam kabadon menshua kapa hagisnam kabangawan menshua kani kecaka kapin pe tip ni ongila ne kila ni kimla ban pelong school ndai de jing trai sitom hadu kat ni kami hi bastang ni kisnam kabanuan ba di building kinang ni kumbalong benta kasi hakaba lapli de MLA jong te sakabaar pat kabenta kalong ba kinong hikai kadai ka rule kaba don kamba hakanika ka level kaba hikai khamta mi ke khanarit kaba ngala juyo snow ngala juyo i ba kinong hikai jong ka school ru kilong ki patrai sitom pat nga juyo i ru ya ka result kaba mi nang ni ki khana ladaki apply sya kilai sim admission sya kinu ki school boni ki yo but ilong lu ki kena ki babet ba tikan ni kapan iba ka cing trai sitom jo kinong hikai kapan iba hadu kat nu ki dedicate hadu kat nu baki pelut sya kata kapor kaba ki kena kumbang asu ai nupsa kumu persa jo nga udang wan school hangi dang mentau snen ndrei ulanang ba ban tho ndei dang kum taru mentau la smart ba hi kwa hi ban pep school tikan ni kapan iba kinong hikai ki pen i ki kena kebyang karu kom hikai but kani kadai ke kapa nganang yai ban kentui kinai kai bakinang ya trai sitom shu nang isyakmat hakapa kin kentiu ya kanam ko burom jong ke school hi barok koi Kamanta padeng inyo ya kajing ruai na yo maya senrem bat isanda itaya Mariam Simli. Unrighteousness, you needed me for me to face a brand new life. Lord, I am nothing without you. In your presence, I'm safe and secure. Nang tang inyo kajing kren na ikong Ivan Bu bat hadin kajing kren na ikong Ivan Bu inyo ya kajing syat na ki kena nursery ki kena KG1 ba ki kena Kalong ka kapor ka ba koridor banget. Hagay jeng song tu jonga naman ta jong ibay pi uway ikana akane kasingi namar ki yo om tang manyaraki akane kasingi ya kata kajing play jong ka school ndai ki yo ru ban pen i ki sap ki pong jong ki ha ki bubun ki liang i download na du kinong ruai kinong shot i download kinong le match pass pat kum tar ter te kay ka pangadan ban ong hakane ka por nakaliang jonga kum ka keme jong ibay lagi kana school hakane ka jaka kalong ba Dani ka school, ladap arpo sinam menta, kat kum ka history joni ka school asdam ha usnam 8,000 ar, ba menta usnam uday 8,000 arpo ar. Hag bading kong, dani ka school kladon tang iway no hikai, bagi kena gidon tang kat sangun. Day menta pan iyo iba, ki kena glaya buon. Barga jing sutu jonga, gidon kumba sispa arpo iye ki kena school, bagi no hikai ru na ita iway no hikai menta gidon haru nyongon. Kabamot ba ketika school om tang bagayo ya kya infrastructure ba biang kala sedang kiyo hakaliang kijing don jong ki kena kabakong sane kada ke enrollment bagajing kiyo jong school ke enrollment na usnam 8,000 ar usnam 8,000 fuar kapen i bani ka school kada nang ya syafrang na gajing job te kum kimi pa jong ki kena ngidon ka benta kabakong san ba Tu libera con la papaya. No digáis nada, no os entendería.
dark and lonely, His love illuminates. He's the one I trust and I will follow Him. He's the light that breaks through the darkness. Follow His leading. Light it up, light it up. Jesus will guide us through every dark time. Follow His leading. Light up the world. Aku ayo belai. Nakabenta kani ke por jong kajing ipan kre ke jongi nakabenta kani ke program ke bekerpang ke ba kung ke school iyo ya ke ban play ya kani ke school pemai di hakaban hengkong ngai ke belai ya isyaman iba penia ya kani ke jinganan nangta ngai ke belai ya IMLA badan buram jongi iba given melim iba long kong san jong kani ke program ngai ke belai ru ya I guest of honor ibang late tayo ibang irang batch nong jong kadong clis nong nang tanga ay kublay i staff kibawan na SDSEO Sora subdivision ay kublay ru akan kapor ya IJE bawan na kasala bahalakan sa development block kumjuru ya IJE ba yang rai jong PWD kibajadan rangkat akaban ya pentalon ya kikang kijam kibiaday kikam office bat kani ka school kajungi ngai kublay sibun ya kajing dan rangkat jong fi ka pensenganyi kumjuru ngai kublay gerpang ya fi kikmi kikpa kam kiblay penlut por pia pelat kenang ya kapor ka bakodor ka jong fi Ta kublay sibun kong ikin ki kentin ba sotonat jong fi. Dementa pada in point sa kuwe ka program ba kata kadai ka Khasi traditional dance. Dance nginyo ya ke jingkren na I chief guest jongi I MLA yang ke Sora constituency. Ningkong sabanyak sakmat aingu yu blay unongbu nong thau ubla aingi ya kanigalat bani kendu langkum ni hakani kano paisngi ke pemerintah. Banagalyang ke jonga ngapen pau ya ke jing sokumen ke basikat day ya kidikot
jong ka school managing committee bat kham kerpang ya ikon gikti jong ikong Kriantimen late Kriantimen siemle kibla tray radba da shisha ban pelong yakani school kumbakalong menta ar posnem ka jingya linti ka jong phi kum ka school yet scam ka jingya linti ka jong phi playa lingba bon ba ki ding tin kyang playa lingba bon ba ki jing hoi ningkong aingo you blay balai don lang ringkat bat phi na kawai ka pol sha kawai pat bat kumju ya ki dikhot jong school managing committee ki nohi kai ki bana kawai ka pol sha kawai pat lingba ka mensiem jong jing tre lang ka jongki ki le bara pilnong ya ka ni ka school ka bai ka jong phi kumni banlong menta nagaliang ka jonga ngapin pau ka jing sokomen nagaliang ka jonga kumnong mikmat kamensim jonga ka darham da shisha banyo snow ya ka history ka balingkot nyo snow ya ka jingya linti ka jongpi ka baningkong hagi snam ki bashakmat ki khna school ki batang khat sangut nohi kai iwei Henry kumbalong menta bangla kali na ikong hanamay ki khana school la kumba shispa tam kinahi kai nyongot kani da shisha ka penpao ya ka jingroy state ka jong phi kum ka school banagalang ka jonga kermen scam bahaga jing lang ka jong phi kum ki dikhot jong school managing committee nagaway ka pol sa kaway pat pinang kiyo Syapran. Ni sokumen shibun bahaga ni kasi ka bakerpang nila yo ban play ya ka additional classroom. Hoy nya kan mau kadai da shisha kum la kran hinne na kaliang jong head teacher. Kani kadai ka sin ka baar bangan yo pan wan yo kechat ha kani ka school ka bai ka jongpi. Ha ka sin ka baningkong habang lawan yo kechat ha kani ka school ka bai ka jongpi. Yo I ka school menchua kadang long da school tin. Hagani kamadan Henry ni sokumen batang hapdeng lai snem tam nilayo I pilala ban penyeng yakani building hakamat hoj ban ai kublai kerpang yaki dikhot jong school managing committee ki bana gawai ka pol sa kawai pat ki jia kendu yang akum nomi khmat ban pen sngau ya kita ki jingdon kam ki bahak madu ka bana kalyang ka jongki kum ka school ki managing committee ki don ka jing angnut ho ya ka ning islam ki bladap na kalyang ka jongki ki pen pau ya ka jingdon kam ya ka tega additional classroom na kalyang ka jong aru kum nomi khmat man ngiso thu kum ka constituency ka bahe ka bayar ni hap shakri ya ki pajba ki babun balang ki jingpen sngoro ki bawan sakaliang jongi kum kinomi khmat ki babun Henry kadega benta ka jongi ban pulsang ban bishar bnia ben pa ben ban penya pher hapdeng kita ki jingdan kam bar ki jingkwa kumang ijo ong ka jingkwa jongi ki breo ka bamla ban penhun yo ka wei la shai kwa sa ala ne lai bamla ban penhun Henry ya kata ka jingdan kam kum kinomi khmat ngi ban bu ki ba shak khmat du bari ga ga bak na kalyang jong school managing committee ek ni sam bladap kiladap ban pensngo ngala shim bagalong da shisha kata ka jingdan kam ka ba hak khmat du badai halong kata ka benta ban kalyang ga jong kinomi khmat ngala persang ban ai ka tiga dang tiga man bani ya ringkat lang bar ka school managing committee da ka jingang nut bagani school ko ba ka jong phi kanang ki shaprang na ka wi ka por Syakoi pat. Imei jongi iba kate kriantimen na kakur kejat simye ide inong ikai ibla rimtam hangni sora. But ide ma iru hadin bila pendap ya ka ISC na pokal kita university umarai ula khot noi dai lawan sini khot nagabenta ba ang hikay haka school ram
But aku cukup por ke school Ram Krishna. Kampat long ke school kumbap ni imenta. But day haka por jong iru ba kadon kata kajaka kaseng babha ke kiong hang tia marai ke fon. But day mai ibalalai kum kan nong hikai ke banengkong tam balai khat ya ki kena yang nyali ke school ba finio ke start. But ilahi kai hang tu labun senam ban penong kita ke school seng babha. Ya kabla Krishan da ka Ram Krishna. But adin ka Ram Krishna mission ka yo jakano ahang tia hamarai ka fon. But ki ay no school RKMLP school. God will make a way where there seems to be no way. He walks in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. By a roadway in the wilderness, He'll lead me. And rivers in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but His word will still remain. When He will do something new today. Ibuti khmat jome ko pawit nam taki program ki bang iyo ban pendap. Isnai ban chan syap mame ko try daga bor ko jumet sim ko jome ki baro bi la pendap naga por. Kilong ko pa nam taka borom ko jome ko pa. Barkham tam ko try we je. Ya baro ki nong isem mentai ki ba. Ledar bentah di kelimat ko mentah ko try we je. Kong kendiat suka ban buat katu kan kijing keli hak bede bat kenika school Krian Kiman Memorial Lower Primary School Krishnong Sara. Te fi misket tri jong kenika school fi doli ai ban ong hak kenika por kam tam hak bede bat jimple mentah kasni ya kenika school. Bat pila punya thiuk katu kan ni hak bede bat kenika school. Hak jiat benti ke jongka. Hak penengkong ada bakajing ayu yang belai ya ba kum ke school hak jing ya yang ti hadu kan ke sni ke pemerintah kan ke school kalau kenjo ya ka aku wisnam kan ke school kalau sedang nadu usnem hajar bat hak jing don ki kena school batang tang hak semua di hari hadu ni ke puar pemerintah ki kila lang roi hadu sispa hutam di kajing sang ya kan ke school kalau bang nilai sang dekat pramit supara hak keteng jong I kemie mai juni ilit dan dimens ini belum we nak kinok high school jong Ram Krishna mission ibarim tam tiga jing temu kejong ikum kifun kiti kebangi kwa ban buat din kidin zat kejong I kibama I juhi kai ibi dan kata kamen sem kejong I iki parasno iki kena school iki bedok besok ibak kwa ban kentiu ya kan di education tinggi rukum kifun nyedon kata kamen sem kaba ngidat sarang ya kaba ngiru ngin ai ka babahatam ya kinong sosno jong kini kedong krisno ho jong han sora hibaro ko we bakini yo banwan pilih kani ke school da kapta kamensim kejing I kebangi ngidon ngida ai da ka full dedication and sacrifice hak por bangi sedang ya kani ke school what hadu menta dikumpa kalong menta kani ke school kayang bet tang da ki prangut suparakum ka sponsoring body nang ta but ka managing committee ya ka ba ka school ka don ti hakajing ya lanti ka jong ni how nadus nam arhajar arngim sumlayo ya ka recognition ka soka ti hakasdam arhajar kan rio ka soka kala itu ini aspa RTI ti hadin bangiyo ya kan ni ka recognition ro habang pasa ka lang ka soka ngim sumlayo kinu kijing nyarap kebalong kum nakaliang kitulok jong kinong hikai nakalong nakaliang jong DI na nakalong nakaliang jong SSA din ri kini school kayang bet ha
kajing kesan bor na kaliang jong ka sponsoring body di kembang yui kajing roy kalanang roy bat school ru kadang idawa sibun bah kajing don kam hakaba hoat kat tu ni milayo hi don kiskim mi bang layo kumna EMP da kajing ni pen bilang mat EMLA jong ni iba aktivin mendim ngap di kedon lu boy gaskim maki ay kini ka additional classroom kabana kaliang jong i batitas han belong EMDC bat nang ta hakan di kasngi minta kasngi kasantarik benai besan alhajar arpuat nyo pada ban pleno ya kan ni ka extension jong ni ka additional classroom da iba given million ibalong MLA jong ni harun kan kijing ya pen krep pen krum da kijing shat kijing roy jong kikina bada ka mensim kijing kemen kadang gisngo ban angu ya ublay halor ki ibaro bat ngimi nanti ru bagi nong song snong ki badan hakan ki snong pathan sora namar ki kena ki buan kuliah ni ki don kadong kli snong marai ke phon deng snong nang ta ki don ru ki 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 than chathi ki pom sok men ki sai sok pen nang ta ki than mau smai na wa long na isamati ki don ru ki ba na sthai than mau sau ki than chineng ki wan school ki don sibuan ki bang idang hab ban ya chakmat kum ke school kum kinong kum secretary jong ke school ngihap ban sim ya ka sen jam ke badang buon bhagi jing ke badang buon bhagi lenti ki mau jam ki ba ngin poi sakathong abang idon ke jing thmuru am tang ba kan ke school kan dan tang ke LP school re ngin upgrade ya ka sa UP kum tu ter kat banang wat ki senam nama ki khna ru ki la na roi kat banang wi na ka wi ke senam sa ka wi ke senam ti khiat ki ong ba ya kan ke school la seng da baro rangut sipara mo ti hatu khila ban ya thu mo kita sipara ki tan mau ni tan mau sipara kerteng di ai mo hakabia dei bat ni baro sipara ngidang ya em tingadang biang hi ke jingken mau na ka bentar kita mo di bandung kong i kong sarati diam simle iba atia sing simle balai iba atirot sing simle iba sau i kong sidamon simle basan mangai hanamai simle ban rio i Deborah simle iba nyau i Besilias imle iba fra iba suktimai simle ti tok le sibur kong na ko ta ka tu kan ni jingkli ba kila juba ha kan ko por bat ni skam bat ni dakit poket yang ba kan di school kan ki shapang habaro kiliang tham tam ha ka bedei bat ki khna mo ba kan aya ki sni ki por dan kisnam ni skam ba ki khna ki nang weibur mo na ko por bat ni skam du ba kan di school kan nang yar ha ka bedei bat ke jingkli kadang ni ki khna baro le sibur